Ka HPR New channel kapdeng subhai yapi ki perlok baro da kaman sim jong ka jing I yapi iwe pe iwe babej bat Christian ya gane ka channel. Ka HPR New channel ka khot ka wer yapi baro sya ka online singing competition ka ba klem bayrong ka ban sedang nadu ka shiterik u Agos hadu ka live way dari u September arah jar pulai. Kadai ka jing khot ka ba ningkong jong gane ka channel kebalong ru kum sibenta ban kintiulang iwe ya kesap kepong kebab pidon bat ban plilat ru ye pi bab pin pau ya kisap kebab pidon sya ka perthai kene ka online singing competition la sya ru bab pin ruai keno ka jajing ruai kat kebab hisnubit ne kat kum ka jingla ka jong pi bat ban kham syai susu pek bha ka jing pentip bat ban WhatsApp lane phun ru Syaki kontak nombor kibala ayah po kublek sibon.